kalong tangan ni ngong ipi kan ni kedai ka order ka bing ai min government la pi pen khen ka mut pi si daladi yaldi kan mau baham tang ngong ipi ngakren biang da ka bakhia man sim kinu ba pen khen ya kan ka arrangement ka ba pen bet ka sarkar ka bangmut pi si yaldi pi si ru ya ka yeng ka sem la jong ngong ipi ngem la asu ban dia la kai ya kan ni ka klam ka bajia ka ba kestet hadu kata-kata hang ni pok ka jela jong tengah try ladai ban skutu habakan ka apil ke jing gerpat ke jing persyai nangi jongi na kaleng sarkar kolong ka syai kedar ba ngim dakwa ban ong bangit pensitom yano ki ba violate ki ba penkhenya kan ringang so ban ong ba ya kan ni lada pi penkhen ka bang put pi penkhen ya ka an dalade yalade pi kwa ba let's say ka yeng ka sem jong pi kan yo yu nu jang jipang bat kala belong makan poi ka puan ba barok ni yaplut Desngau bah watchim bakani ka kren bakani ka apil ke jikerpat na kalong sarkar bakan lo ka kamkai nrai nakaliang jong sarkar ngi de kerpat da ka bakhia mesim bangi dei bandon ka mesim jong ji trelang bat ngi dei ru bandon ka jing burom bat ke jing perkhat na kam ta ka safety na kam ta ka jingbit jimbiang jong ka wei pakoi ka thluying hapo ka jala mekla jong i barok